La tep donburom ïa i mei ïeit Dorothy Khongrymmai iba ju khot ïeit i mei ïeit Drin, ba la khlad noh ha ka 19 tarik u Risaw 2022, bad la tep ïa ka met ka jong i ha ka 21 tarik u Risaw 2022 ha u lum jingtep Balang Katholik Mawmihthied. Bad ha kane ka sngi la pynlong ïa ka jingleh niam ba khatduh da u khun ksiew u jong i hi, i Reverend Father Barrister Khongrymmai, ryngkat ka jingïasynran lang i Reverend Father Kedwin Warbah, Parish Priest jong ka Laitkroh Parish, bad kumjuh ruh Father Edmund Lakra, i Father Sylvester Synrem, bad ryngkat i Father Michael Khongngaiñ. Ha ryngkat ki don lang ki sister, head catechist, bad kumjuh ruh ki bahaïing hasem, ki paralok parajor baroh. Te la long shisha ïa ka kmie na ka bynta jong ngi ki khun Rangli, ki khun Swet, ki kham ïeit ïa ngi. Ha ka por ba nga bud ban leit long Phadar, ha ka jingshisha nga la dei ban don ha ïing ban peit na ka bynta ki para la jong, namar nga long ba nyngkong ha ïing. Ka jingkhot ka dei ka jingkhot jong U Blei. Hynrei ha kajuh ka por U Blei ruh ha kano ka rukom u dei ban khot ban bah ryndang ïa ki la ki jong ki para ha ïing ha sem. Namar i mei ïeit ruh i la kham ring samen khyndiat, kham heh kham san, im lah ban bah ryndang ïa ngi iwei pa iwei. Hynrei i long i briew iba ngeit shisha ha U Jisu. Ka jingngeit kaba skhem ha U Blei. Te i ong, lada ngim phah ïa u, kan leit long uta u lyngdoh jong U Blei uba U Blei u la jied. Te kumno kan jia ïa ngi ha ïing ha sem? Kumno kan jia ïa ngi ha ïing ha sem? Te ngim dei kan ban long kita ki nongpynwit ïa kata ka jingkhot jong U Blei. Te hooid nga join shata sha Nagaland, hynrei hapdeng shi snem ïa i ba U Blei u kyrkhu shisha ïa ka ïing ka sem jong ngi. U la rah ha la ka kyrteng jong u ïa ngi, ïa ka ïing ka sem jong ngi. Bad ki para ruh ki la long kiba koit ba khiah hadien kata. Mei ïeit ruh ki long ba koit ba khiah hadien kata. Ki bahaïing hasem baroh khoit jong mei doh, jong i mama, jong i thei ruh kumjuh ki long ba koit ba khiah. Bad U Blei hi u la kyrkhu ïa kata ka jingai sngewbha jong ki ïa nga sha ka seng jong ki Jesuit. Ki la rah shisha. I la ïehnoh shadien ïa lai ngut ki khun bad 22 ngut ki ksiew. Bad la kha ïa i ha ka 5 tarik u Nailur 1922, ba i la kynjoh sha ka 100 snem. Bad i la long iwei na ki riewtymmen ba la tymmen tam ha ka shnong Mawmihthied, bad dei ha ka 5 tarik u Risaw 2022, ka MYSCO bad ka shnong ki la ïoh ban pynkup burom kyrpang ïa i ha kane ka sngi. Bad ka jingïaid lynti jong ine i mei ïeit Dorothy Khongrymmai ka long kaba eh haduh katta, ha kaba kum ka riewkynthei ka hap ban peit ïa ka ïing ka sem, khamtam eh ïa ki khun bad ïa ki ksiew baroh. Ka lyngkor kaba khia na ka bynta ban pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam ka ïing ka sem. Bad ka jingtrei shitom bad ka jingïaishah ka jong i ka la pynlong ïaw mynsiem ïa i. Bad khamtam eh haba ban ka jingduk. Bad namar ba i long pat i riewtymmen iba jan barabor sha U Blei ryngkat ki jingduwai, U Blei u la theh ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem ka jong i, ha kaba la mih uwei u ksiew u jong i uba la long u lyngdoh sohblei, ïa kaba la tip kyrteng i Father Barrister Khongrymmai. Bad ha kajuh ka por, na kane ka ïing ka sem ka jong i la mih sa u sordar jong ka shnong uba dei peit ba i khmih ïa ka shnong, kata ka dei i Bah Anthony Khongrymmai. Kine ki dei ki dak ki shin kiba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa i bad khamtam eh ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Hooid, kum ka ïing ka sem kam lah khlem da jaw ummat bad pait da nud halor ka jingduh noh jong ki ïa la i jong iba ïeit iba thoiñ. Hynrei kine kiei kiei baroh la sngewthuh ba ka dei ka jingpynïaid beit pynïaid ryntih jong U Blei Trai Kynrad. Ka jingïap bad ka jingim ka dei ka bhah ka bynta jong uwei pa uwei u briew ba la wan sha kane ka pyrthei. Ynda la kha, ngi shong ngi sah ha kane ka pyrthei shipor, hynrei hadien kata ngi hap mih na kane ka pyrthei ïaleh, namar ka don ruh ka pansngiat kaba U Blei u pynkhreh na ka bynta kito kiba la leh bha, kumba leh bha ine i mei ïeit. Ngi wan hangne mynta ka sngi ruh ha kawei ka rukom pat ban ïa shad kmen ba ine i mei ïeit i la lah ban shakri hok ïa U Blei ha kine ki 100 snem ba la leit. Khlem kyrtiang dien, khlem ju len ïa U Blei, wat lada i la hap ban kit ïa ka lyngkor kaba khia haduh katta katta ban ri ban sumar ïa kine ki khun kiba la duh noh ïa ka kmie mynba ki dang kham rit. Ngi la wan sha kane ka ïing na ka por sha ka por ban ai ha i ïa U Jisu, ban ai ha i ïa ka sakramen Eukharist. Bad haba ngi la wan sha kane ka jaka i la kmen borabor ïa u khun ban long phadar. Ngi don hok aïu ban khang ïa u? Ka dei ka kamram jong kawei pa kawei ka longkmie Katholik ban tyrwa sbun ïa ki khun kiba don ka mon ha U Blei na ka bynta ka kam kaba khraw kaba kyntang kaba u phadar u dang ïai trei mynta bad un ïai trei ïa kane ka kam kaba kyntang haduh ka sngi jong ka jingkut jong u ha kane ka pyrthei. Te U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh kiba ha ïing ha sem kiba ngim lah ban ñiew kyrteng ha kane ka por namar ngim da ithuh kyrteng lut ïa baroh khoit. Te ngi shu ai khublei sngewlem ïa phi baroh. Para bangeit, ha kane ka jingpule kaba nyngkong phi la ïohsngew kumno u Ïoannis u la ïohi ïa ka bneng ba la khot ïa kane ka bneng ka Jerusalem kaba thymmai. Haba ngi ong kaba thymmai, ka mut kaei kaei kaba itynnad, kaei kaei kaba khring ïa ka khmat, bad kaei kaei kaba pynhun ïa ka mynsiem. Bad ha kane ka jingïohi paw u la ïohi ba ha kane ka Jerusalem kaba thymmai ym don shuh ka duriaw. Phi tip kawei na ka jingtieng jong ngi ki briew ka dei ïa ka um, ka um bah, ka um san, ka um saw, ka um sian, ngi da tieng ïap ïa kato. Namar bun ki briew ba ïap ha um. Kyrpang lei ïa ka duriaw kaba ngim tip u bun u sam kaba ïar haduh katta katta. Lada ngi hap ha duriaw ngim donkam ban ïakren, ngi shu ap tang ïa ka jingïap namar ngim lah ban jngi da ki hajar hajar kilometer. Na kane ka daw u khun bynriew uba tieng ïa kane ka um duriaw kaba heh haduh kane kane, ïa kawei na ka duriaw kaba heh tam jong ka pyrthei, u la ai kyrteng ïa ka Pacific Ocean. Ka ktien Pacific, Pax, Pacis, ka mut ka jingsuk, ka jingsuk. Ko duriaw jong U Blei, wat long na ka bynta jong ngi ka jingtriem, hynrei to long ka jingsuk. Da kaba ma ngi lah ban leit ban wan da ki jahaj na kawei ka ri sha kawei pat, lane lada ngi don ka jingstad ban her sha suiñ ba ngin ym hap ha kato ka um duriaw. Na kane ka daw la ai kyrteng ïa kato ka duriaw ba heh tam ha pyrthei, ka Pacific Ocean, ka duriaw jong ka jingsuk. Hynrei ha kane ka ri kaba u Ïoannis u ïohi, ym don shuh ka duriaw. Ka mut kawei na ka jingtieng kaba khraw tam la weng. Ym don shuh ka jingïap, ka jingïap ruh ka dei kaba pyntriem ïa u briew haduh katta, kato ruh kam don shuh. Ym don shuh ka jingpang ka jingkjut. Namar kato ruh kaba pynkulmar khlieh ïa ngi ki briew. Kato ruh kam don shuh. Ym don shuh ka jingjaw mat. Kato ruh bun sien ba ngi sngewsih ngi jaw mat. Kato ruh ym don shuh, adep ñiah lut baroh khoit. Kane ka dei kata ka jingkular kaba U Jisu u kwah ban ai mynta ha ine i mei-ïeit. Mei-ïeit, katto ki snem phi la ïaid lyngba ha kane ka pyrthei kaba jynjar, hapdeng ka jinglong duk, ban ri ban sumar ïa kine ki khunswet. Hynrei U Jisu u ong mynta, wat khuslai shuh. Na ka bynta jong phi ko Mei Dorothy Khongramai, kito kiei kiei ki jingjynjar baroh kiba teh kiba khum la kut lut, la pynkhreh na ka bynta jong phi ka bainong jong ka jingim bymjukut, kumba ka Baibl ka ong, corona aeterna, ka bainong jong ka jingim bymjukut. Ka bainong, ka pansngiat jong ka jingim bymjukut. Corona vitae aeterna. Bad na ka bynta kane ngi wan mynta ka sngi hangne ban ïa sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingpyndep hok jong ine i mei-ïeit ïa kane ka jingïaid lynti kaba i la ïaid khlem duh jingkyrmen. I la pyndep ïa kane ka deiti kaba la buh la saiñdur da U Blei. Bad ngi ai khublei bad ngi duwai ba U Blei un shim ïa kane ka mynsiem jong i sha bneng. Bad ha kane ka jingpule gospel kaba ngi ïohsngew mynta ruh, U Jisu u ai ka rukom batai kaba pher na ka rukom batai jong ngi ki briew ha pyrthei, na ka rukom batai jong ka sorkar. U Jisu u ong kumne, suk kiba duk ha ka mynsiem naba ka hima bneng ka long ka jong ki. Ngi ong barabor suk kiba riewspah, pahuh ka bam ka sah, pahuh ka pisa ka bilaiñ. U Jisu u ong em. Namar da ngi shu shah pynthame tang na katu ka spah pyrthei, ngin shu mane Blei ïa kane ka pyrthei, ngi ïap hangne, hynrei ngim tip shano ngi poi. Hynrei U Jisu u la bynrap ba dang don sa kaei kaei ka pyrthei sha lyndet jong kane ka jingim kaba jynjar katne. Nangta U Jisu u la kren shuh shuh shaphang kawei pat ka bynta, suk kiba khuid ka dohnud. Naba kin sa ïohi ïa u. Jong ngi na ka bynta ki riewngeit bakhlad bad khamtam na ka bynta i mynsiem jong i mei ïeit jong ngi i Kong Dorothy Khongrymmai. Suk lem bad me ha Paradise. Ngi pan ïa kane ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist u Khun jong me bad U Trai jong ngi. Amen. Aba jingkyrpad, la mynsiem ba dang shitom. Ngin ïa duwai. Ko Blei Trai Kynrad, ngi aiti ha me ïa kine ki jingtyrwa kñia lem bad ka jingkyrpad na ka bynta i para jong ngi, i mei ïeit jong ngi, i Dorothy Khongrymmai. To ai ba kumba u Khun jong me u la long ïa i u nongpynim, to un long mynta u nongbishar ba isynei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Na u ngi ïoh ka jingkyrmen ka jingmihpat. Kumta kito kiba tieng ïa ka jingïap kaban wan kin sngewtngen ha ka jingkular ka jingbym ïap shuh. Neng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong, wai Hosana khlem kun, wai Hosana, wai Hosana ïa U Blei junom. To shim bad bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. To shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Bad ngi tip ïa kane ka. Namar kata ngi kiba pynbynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh u Archbishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw ïa i shakri jong me i Dorothy Khongrymmai, iba me la khot noh sha lade na kane ka pyrthei. To isynei ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisoh Bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid, kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin ïa long kiba bit ban ïoh bynta lem bad ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Ba ïai pynim ka snam jong nga. Wan pynmihpat ïa u, wan pynmihpat ïa u. Trai Jisu da ka jingïeit Blei un wan ha ka dur jong ka jingïeit. To ai ba da ka bor jong kane ka sakramen, i Kong Dorothy mei ïeit jong ngi in ïoh poi ha ka jingkhawai U Khrist ha bneng, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Sngewnguh ïa U Blei bad kumjuh ka jingai khublei khatduh na ka liang ka shnong, na ka liang ka ïing ka sem, ki khun ki kti, bad na ka liang ka balang, bad na ka liang jong ngi ruh iwei pa iwei kiba don lang ha kane ka por. Te kumban shu pynkynmaw khyndiat, i mei ïeit Dorothy Khongrymmai i la ïeh noh ïa ki khun kiba don mynta lai ngut, ar ngut kynthei, iwei shynrang. Bad kumjuh i khun ïeit khun ksiew kata 11 ngut. Nangta i khun thiang khun miaw kaba ju khot kata 22 ngut. Bad kumjuh kumba U Blei u la ai ïa kane ka bor ba in don ha kane ka sla khyndew, ha kane ka rta kaba ïar, kaba i la kynjoh ïa ka 100 snem. Te mynta shisien don khnang ban ym slem, te ngin sa ïoh nyngkong ïa ka jingkren ai khublei lane ka jingsngewnguh kat kaba ka sngewlem na ka bynta ka ïing ka sem, nyngkong eh na ka liang jong ka shnong. Hadien kata ngin sa ïoh ïa ka jingkren na ka liang jong ki longkmie jong ka balang. Bad hadien kata ngin sa ïoh ïa kawei ka jingkren na i pyrsa kurim, iba ju wan barabor ban ïakren bad i mei-ïeit ha bun ki bynta jong ka jingim ka jong i, kaba i la don ruh ka jingangnud ba in ïoh jingkren ha ka sngi kaba in leit buh ïa i sha u lynta. Ka liang jong ka shnong bad ka seng samla hi baroh kawei, ngi phah ïa ka jingsngewlem sha baroh ïa phi ki khun, ki ksiew, ki pyrsa kurim bad baroh kiba dang don ka jingïadei kaba jan tam bad i Misan. Hooid, lada ngi kyrtiang dien ïa ka jinglong ka jingim ka jong i hangne ha shnong, shisha na ka por ba i dang khlaiñ dang shait, i la long ka briew kaba ïakit kaba ïabah, ïakit kam shnong kam thaw. Kumba la kren mynne shakhmat da i Phadar, shisha i la long i briew iba riewblei, i briew iba kloi ban ai ïa ka jingsneng ka jingkhraw ïa ngi kiba dang khie dang san, bad kumjuh ruh ïa la ka jong ka ïing ka sem. Ngi ju ïoh ban wan rung ha kane ka ïing barabor, bad ngi sngewkmen shibun ba ngi ïoh ïa ki kyntien shong Blei, kyntien shong spah ki jong i na ka bynta jong i Phadar Barrister Khongrymmai. U Blei un nang pyndonkam ïa i. Hooid, ha kano kano ka jaka kaba ma i i don, U Blei un nang pyndonkam ïa i. Te kane ka la long kaba ngi ïohi na ka liang jong i ka shnong ka thaw na ka bynta jong i bad jong kane ka ïing. Ym tang kata, kumba phi ïa tip baroh, nga trai phi lah ban ong balei un hap ïeng da u Assistant Secretary na kane ka ïing jong i. Mynta ngi ïoh ruh ïa u nongpynïaid shnong, Sordar shnong, ba long khun jong i, khun shynrang jong i, Bah Anthony Khongrymmai, ha ka 19 tarik January 2019. Kata ka long ka jingkmen kaba ma i la kmen shisha ba ka jingangnud ka jong u bad ka jingangnud ka jong i ka la urlong, ba U Blei u la pynurlong ïa kane ka kam. Te kumto ngi la ïoh ruh ha ka 20 tarik, nga kynmaw biang biang, January 2019, ngi la ïoh ban ïakmen lang ha kane ka ïing bad hangtei ha ïing mane. Te shisha kine ki long ki sngi ki ban sah kynmaw ïa kane ka shnong jong ngi, hooid, ïa kane ka ïing ka sem. Wat ma i ruh haba i la leit noh, i la leit da ka jingsuk. Bad ka jingkmen kaba ar kaba ngi ïohi ka long ha ka 5 tarik, dang ha kane ka 5 tarik une u bnai ba mynta, October 2022, ha kaba ka seng samla MYSO ryngkat bad ka jingïatreilang, ka jingsnoh kti lang jong ka shnong, ngi la pynkup burom ïa i. Ngi la pynkup burom ïa i kum iwei na i riewtymmen iba la kynjoh 100 snem bad iba la noh synñiang shibun sha ka shnong bad sha ka seng samla. Te ïa kane ka sngi ruh ka la long ka sngi kaba kmen tam na ka bynta. Kane ka por nga khot shisyndon ïa i longkmie jong ka balang. Seng jong ki longkmie, nga ïeng hangne, kham lah kham da pynpaw nyngkong eh ïa U Blei Trai Kynrad uba la ai ïa ngi ka jingkoit ka jingkhiah, ïa kaba ngi ïoh ban don ryngkat lem bad phi kane ka ïing ka sem, ban ai ka jingtngen na ka bynta ka jingduh noh ïa i mei-ïeit Dorothy Khongrymmai, kaba U Blei u la khot noh ïa i sha lade na kane ka sla pyrthei. U Trai Jisu to ai ïa i mei-ïeit Dorothy Khongrymmai ïa ka jingïathait bymjukut. Shai jukut kynshai ïa i, in ïathait ha ka jingsuk. Ka shnong, ki samla kiba la pynkhreh ïa ka dak ka jingïeit kaba paw, ba itynnad ka jingngeit bad ka jingsngewburom ka jong ki ruh ka pynpaw lyngba jong une u syntiew. Te mynta shisyndon hi nga khot na i Bah Heh, iba dei i pyrsa kurim. Tang shi kyntien kwai na ka por sha ngin ïa khublei khatduh ïa ine i kiaw tymmen jong ngi, i Dorothy Khongrymmai, iba la dei ka daw ba ma ngi baroh ngi ïa wan haduh mynshisngi, haduh kane ka khyllipmat. Te na ka liang jong ki khun ki ksiew ki la ong ba i mei i kwah ba in ïoh ka jingkren na ka liang jong ki pyrsa. Te Te nga kwah ban kren ne da ka khmat u pyrshah markhie na ka bynta jong phi baroh. Khamtam na ka bynta jong phi ki khun, ki kti, ki khun ïeit, ki khun thiang jong ine i Kiaw Tymmen jong ngi. Nga don shibun ki paralok kiba tymmen kum ma i, i kham duna ka jingtymmen ïa i mo. Ki dang don mynta la i ngut sangut ruh kiba nga ju leit jngoh, kiba ki sngewtynnat barabor ïa nga. Bad i don iwei lei lei mo, i don ka jingshitom BP shini. I kwah ban bam phan. Te ki khun ki ong wat bam phan, namar doktor u khang ïa phin bam phan. I ong ngan bam beit namar ba heh u ong ïa nga bam ju lei lei. Ngam shym ong kata ka ktien hynrei kata ka dei ka jingsngewsih jong ki tymmen. Bad ine i dei iwei na pdeng jong kine ki riewtymmen kiba long shisha paralok ba jan ha ka jingim jong nga. Naduh ba nga ïajan bad kane ka ïing ka sem, kumba nga dei u kha jong ki khong rymmai, bad da ka jingïawad ka jingïathut jong i Kiaw Duh, i Kiaw Thei, mama, ngi ïajan bha bad kane ka sem ha ka jingdonkam met bad mynsiem. Khamtam lei lei ha ka por kaba i Kiaw i la kham noh ka karta, i la kham duna ki bor ïohi bor ïohsngew, i la sdang ban kata ka jingshitom. Nga long shisha u ïajan kane ka sem. Por nga khot na i babu katekis jong ngi, in ai jingkren. Kynmaw tang kine kiba donkam kyrpang. Ko khun ko kti ba ïeit, ko khun ïeit khun thiang jong i mei ïeit. I mei i kren da ka kam kumba ong Jakob apostol, ka jingngeit khlem ki kam ka long kaba ïap. Kaei kaba ma i kwah haba ngi syllok bad ïaphylliew jingmut bad i. I ong nga kwah ba ki khun ki kti jong nga baroh ki dei ban bud ïa ka jingngeit kaba ma nga nga la ïalam, kiba ma nga nga la ai. Nga khuslai ba nga sngewsih ba nga diaw lada ki khun ïeit jong nga, ki khun thiang jong nga, ki ïaid bakla na ka lynti jong ka jingpynim. Namar ka bor jong u bymman ka thap sawdong, ka thap shadien shakhmat ban pynbakla ïa ka jingim. Te kumta ko khun ko kti ba ïeit, kynmaw bad im sngi ïa ka ktien jong i mei ïeit jong phi. Bud ïa ki dienjat jong i, ïa ki jinghikai ki jong i, kumba na ka ïing ka sem jong phi la mih u Lyngdoh Sohblei. Wat pynjah ruh ïa ka jingkren jingsneng kaba i. Ngam lah, ngam lah jaw mal. Namar ba ngi la duh ïa kmie. Hynrei ha kawei ka liang pat ngi sngewkmen. Namar naduh ba i dang im hi i mei ïa ngi i ong, nga la hun ka mynsiem ba ngan da ïap ruh. Me wat khuslai, wat sngewsih, ka por jong nga ka la biang. Bad bun sien hi haba ngi ki khun ngi ju wan hangne, ngi ju lap i duwai. Lada i duwai ha bar, lada i duwai ha ïing, ne lada i jingthiah. Ba in lait na ka ur ka jynthut, in lait na ka wir ka pukir, khnang ba in poi sha ka hima ka jingjahthait. Kynrad sngew kata, kumba ngi duwai bad kyrpad lyngba U Khrist U Trai jong. lai sngi. Ka pynkhuid pynkyntang ïa kane ka jingtep ha kaba ka mei jong i Kong Dorothy Khongrymmai ba dei mei ïeit jong ngi ka thiah shipor. Ngi tip bad ngi ngeit skhem ba me ngi la mihpat ine i mei ïeit jong ngi ruh in sa mihpat ryngkat bad me.